Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ha kane ka video ngin peit ïa kane ka post kaba na u Shalaj Thymmai hapoh Shillong. Subscribe ïa kane ka channel bad turn on your notification bell ruh khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba nga upload. Phi lah ban follow ruh ïa ka Instagram account ka jong ngi. Ïa kane ka post la pyllait da ka Meghalaya Society for Social Audit and Transparency lane ka MSSAT mynta u bnai 2024. Ka kyrteng jong kane ka post ka dei Associate Human Resource, bad ka last date lane ka tarik ba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha ka 26 tarik bnai August 2024. Ïa kane ka post Human Resource kaba la kawei, ka jaka jong ka posting ka dei hapoh Shillong. Ka upper age limit ka dei 32 snem haduh 37 snem. Kan don ka relaxation haduh 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe candidates. Ka salary lane ka tulop ka dei 30,000 ha ka shi bnai. Bad ka educational qualification ka long kumne. Phi la dei ban pyndep ïa ka graduation ha ka HR Management bad Analytic, PGP to HRA, lane phi la dei ban pyndep ïa ka post graduation program ha ka HR Management, lane ka post graduation ha ka Personnel Management. Phi dei ruh ban ïoh 55% shaneng ki marks ha ka post graduate level. Phi donkam minimum 2 snem work experience, bad kin kham ai preference ïa kito kiba la trei ha ki government lane semi government organizations. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kane ka post, phi hap ban apply online lyngba ka Google Form link, bad ïa kane ka link nga la ai hapoh description jong kane ka video. Lane phi lah ban scan hi ïa kane ka QR code kaba don hangne ha screen. Phi hap upload ruh ïa ki scan documents ki jong phi ha kawei ka PDF file, bad phi hap ban rename ïa kane ka PDF file da ka first bad ka last name ka jong phi.